Mulai pi baro, preng subhai pi baro, kiba snap the charge core, ini ka kubor ini ka step, lingba ini ka channel, preng subhai pi, pani ngedru bah ini ka step, nyo ban charge core, ka eg ba ka ktien ka zung blai ka ban kren, hapreng jingi ini ka por, bat ka benta na ka ktien ka zung blai, ka ba nga kwa, ban lam jingmut, hapreng jungi, kalong ikabangi la ban shem na ka kitab ki kam ke apostol kalnong ka bakhendai ka khat ka basal tin jong blai ko angkum ne tewla kalon kram khandau barulo snoi ka ktien ka baong hau asol sol balai me pen shitom ben yang pat ke e ka ba ka benta ka banga kwa man walam hapleng jungi ini ka por ka long ka jing shit hem ka ba day ani kata ka jing shit hem ha ka benta ka ba bha ka ba ya day ka kum ka mon ka jong chris adang ipet ya kani ka jing le ka jong usol bunsin ni ju mudder ni ju perkhat oni usol ring briu barunar ubale ben wa penya ben ya kita ki khun kristan Henry nga kwa ban walam pat ek jingmut chu perkhat jungi na hawe pat ka benta pila dangi pet ha to ko por ha kani ka spas nam ka beningkong ka ba kilas dang man pur stat kani ka jinget niam ba kinong buat ki jong Jesus Christ kilas dang man buan kinong yelam niam jiu ha to ko por ki pharisi but upol usol udai we na preng jongki te hakajing so thu ka jongki ka long kini kinong buat ki jong chris kide kita ki bawan ra hikajing kulumar haka shong suk shong san jong kinong jiu ki ba pen tho bria ya ka jing hikai jiu but kini ki kristan haba ki shim yung jisu bolong kum ublay kilakran ben ya ublay Jehovah. Bat kat kum ka an ke jong Moses kat kum ki an bangi shem hakin ki santli ki kitab ki jong Moses ke ei ke bade na ka benta jong ki galong ka jingya. Tu Paul ha ka por bodang long usol u Pharisi u nget ba ma u udei uta ban wanra ek jing bishar ka jong belai kat kub ka jing hikai jong ki an Moses te de na ni ka daw ulalet na kawai ka zakas kawai ka zakak kat shabadan kini kinong pen ki snong kini kinong pen ki nyam ban le ban pen shitom yaki ban pen yap yaki tin dai ka jing per khat ka jong ni ka long Paul ule e ka babakala Henry ka jing sit hem ka jong u na ka benta ka jong belai wan ra ka jing bishar ka jong belai ka de ka ba dai mor belai ka jing so thu ka jong u hi u le e ka mon ka jong belai le ka jing bakla ka jong u ka long shim lai thu e ka jing shisha balong chris ba dai ni ka daw u chris sa bola pen pau ila de ho sol u la tip bo so thu ba ka jing le ka jong u ka long ka babakla ka jing shit hem ka jong una ka bentau belai ka day ka babakla tementa ke ka mga kwa mangingin pusan halade menta ka long yo balesi mangiru ni dan ye kani ka ju ka jing long ni shit hem ni it yo chris ni it ya ka la ka jong ka balang ka jongi ya ka jingit ke jongi ni shirham na ka benta jong u Henry hakarukam ka babakla pa ini ben yit yala de menta da ka bangi ni keli yakini ki jing keli bagin so tu la ka ka jing shirham ka jongi na ka benta ka jingit ke jongi na ka benta la jong chris kalong ni em ka baya day kat kum kamon ka jong u ka jing keli ka beningkong Hato kata ka jing rehem men siem ka jongi na kabenta ka jong Chris kaya day ni em bat ka tin ka jong belai kum mangi syam
ikjing hikai haga gospel bat hakishiti kijong ki apostol hatu kaya daidur ne am bakaktim kijong belai bat kijing kili ke baar hatu kani kijing reham kajongi hatu kalong ne am kabayatei ya kajinget kajong kiba dan saudong jongi lahayeng hasem lahadong hasnong hakabalang bat hakem lang kasalang hibrokaway ne yo kadai kadaw kabawan ra kijing jot kijing pra kajing kili ke balai hatu kani kajing long kajongi kadai kabawan na do kamen siem kajongi ne kalong tangai ka bagi sule tang banyu I manu re manu baki kin yaro kin thap kti na kabenta ka jongi klem dadon kata ka jing thmu ka ba hok nado ka men sim ka jongi bat ka jing kili ka ba khado ka ba saw kalong hatu kani ka jing reham nan sim ka jongi ka phla shisha ne em yo Chris bari gospel hatu lingba ki kam ki jongi lingba ki kitien ki bangi keren hato ka sakhi ne em ya Chris kawan ra ne em ya ka burom ka jong belai ngi ben yet yala de ngi ben kli yala de ki mi jing kli baladangi shem bakadon ka jing du na hangno ka de ka por ngi ka kum ka ni ka por ban yet yala de ban wat ban kela ka bamut khnang ba haba Chris unda kli biang ngi sa sisien ila ban juba ban ong memon ayu atrai yang aban le mai la khen ban le kamon ko jong u o Chris unnam ong shu yengi balai me pen sitom ben yang re pen ban ngin ong ya u atrai memon ayu yang aban le abangin le ken ya kata kaba u unshanya hangi itu belai un kerkuling bagane ke jing sam kabalingkot ke jongi ai baka kitien ke jong u kan shang ha kadonut jongi kan shang ke jingmut jing perkhat jongi ngin lan penen kam me ka kum ka atyar nanta ke jingim ke jongi ba man kasi belai nyo ban kerku ka benta ka burom jongu amen oni lai lang man jong belai ke jing tuai kulai pada atrai habing la shah skor ka kitien ke jong me ni da nget scam ko kan rat paling ba men sim jong me mela ai hangi ke ni kubor ka ba dei por e kumta ko kan rat ku bakan shong ke download ke jong ni bakan seiru yo so haru ke lai pau ke ban ru pau haru ke spasha ngin la ke atrai man sakhi ke teng ke jong me ngin it ya ke kam ke ba me mela ai mela benchet preng jongi ko kan rat ngin shet hamru na ka benta ka gospel ke na blai hagarukom ka ba me hi mi ibet na ka benta jongi so ko kan rat ke jing khat kar pat ke jongi abangi IT ke jing embarang sa hi sang ti badan bor ke jong me so ko kan rat jing khat kar pan abangi pan ke ni baro ka teng ke bram batam jong try no penim jing Jesus Christ amen